kubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Kibor penyat ke West Khasi Hills District ringkat ki pulit kila Khang tala ya san punyo teli ki Karkhana Thang Dewïong lani ki ko factory ha ka than shalang ha ka singi tho ding bat singi satjan hadien ka hukum balapan mi da ka Meghalaya High Court karkum ka khubor na ki he pulit ka West Khasi Hills lai thu ba ya ka jinglet Khang ya ki ti ki Karkhana las dang na du ka por khatwi baje min mi jong ka singi tho ding bat kat tu ka ni kan ta hadien ba ka High Court kala ai hukum pan Khang ya baro ki Karkhana Thang Dewïong ki balatrei kam klem da yo jingbet West Khasi Hills lai thu ba ya kani ka jinglet Khang ye kiti ki Karkhana lai lam du ba HK Thaba MCS ADC wadeiru ha ka jo kaporu SDO motion run bat uba ilingdo MCS EAC haringkat ke jingsanran u subdivisional police officer motion road civil subdivision bat kiwei katalong khubor na ki he pulet ka ongru ba ka jinglet Khang ye kiti ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ la beteng biang ha ka singi satjan hagini ki arsingi la ethu balayo ban Khang ya san punyo tili ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ hendrai ha shwa ba ki bor district bat pulet kin poi hakini ki Karkhana lo ong babaro ki Nongtrei hakini ki Karkhana ki la phet Krad namar kata hadu batho ya kani ka khubor empat shim la yo jingtem mano badai ki trai jong ki ki Karkhana Be-Aiñ na kalyang ju ki bor penyat district kila ta'ru de ki jingtho a ki khardop jong baro ki ki Karkhana Be-Aiñ ban pen I ba kila Shah Khang no bat ya baro ki mar na ki ki Karkhana Be-Aiñ la kurup no da ki bor district lambat ki pulen ha ka kot bata ha khardop jong ka we ka Karkhana ha kalon mathai la tho balalap ba ka ta ka Karkhana kala trei kam klem ki kot kisla ki babyang bat namar kata la haban Khang no ya ka katkum ka hukum balapan mi da ka High Court lo ongru ba ki ki san phnyo teli ki Karkhana Be-Aiñ kila trei kam ha ki jaka ba ringhang klem jingker jingda nalor kata lalap ru bakam dan kanu jingpen poi omne boarding electric na kitna sarkar shakite ki Karkhana hendai gila pendan kam boarding ning baki ko generator badia ko om la sutan ki umpung sho ki board district kila batha ru yo he pulet ka thanat shalang bon pet ngor baro arpu saw kantai kite ki Karkhana Be-Aiñ bat ban bu ru ya ka kenhuan pulet ha ka snong kelon mathai khanang ban Khang lad ya ka jingket ya ki mar ki mata na kite ki Karkhana u ADC ula mudoiru da ka ejahar hapo thanat shalang persha ya kite ki san punyo teli ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ bar ki pulet kila penrung da ka case number lai pukhandai khat ar hajar arpu ar hapo ki kendon shispa apra pupra lai pusaw bat arpu wei iwei jong ka MMRD Act